Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Barabat kaban kong kabel sipun nam takapol jong fi ba fi la ai lat ingi bania syong bat fi bania mir khendiat halor kani ka kam kamat ba dei bat kani ka Citizenship Amendment Bill 2016. Kuble sibon so ya fi ba fi wan kuble. Tika ka ba fi sngo halor kani menta ba yeng dolbar thau ain kala rai ban ba se kani ka bill. Kani ke ba ngaso di ba sosi nomor ba ka Citizenship Act ka bala don naru nung kongru ka ngathai ha por bi pas ka to ka act ru kila da tainia sani kila ya perkhat sani ba but ngasngau jik sisa kam don ka amendment and rei menta nga habang apet hoi kibo lang ki niam ru kum ki Sikh kum ki Jain kum ki Christian and rei ngapet kanu le Sikh don kum kita ki brio ki ba pet subu na po Afghanistan ki ba pet na po Pakistan mo te kani ka amendment ngasgo kanum nakta kiwi pat ki jaka jo kari India jogi kan kata kham snew yangi agini gitain setelah mingi nomor ble you ho ki ong gini lightly ki ri ki bapet gini lightly ki tadi ka Bangladesh Pakistan bat ka Afghanistan rei bros ka tahing la I kumno ki jinkio ki brio na po Bangladesh ka khata ini ki than setelah mingi but ngasngau larangi pet tang ha ka nuksa jong ka Tripura ru mo ya Tripura ru ki ba one pet ki ba pen kelah riu ret pat ye ki balong try muluk nang tu na po Tripura ki Hindu ki bakio na po Bangladesh te kan kata ba bat ngasngau kari jongi hi hapo article 14 kong ba ngiha perkhat lut ya borkhoi salon sar ngimbi ban perkhat tang itu si ret pat na itu ngimbi ban pej halor kadiam no. It has to be a secular country kumong na faring. Te kani ka amendment ka kata ba ka article 14. Narbahang ni ngipet tik ya kaniam. Ngimpet ki. Ngati sala di ban pet on a case to case hot. Ngamong bigim di ban perkhat kita ki basale ben sekiwi pat kiri. Ngamong bigim di ban perkhat mta jangki hot ni di ban perkhat mta jangki. It can be taken on a case to case basis. Beliau berpenkelas selensar lu ni bro. Not based on religion. Not based on religion. Not based on Hindu. Yeah, and here it's mostly it's meant to appease yakini ki ban penhun yakini ki Hindu right wing elements. Kiba let's say kiba ban keduk yaki Hindu neki pat ki ri. Hadin kani let's say kitong sas napo ki Hindu ki ba kwa ban pet napo Bhutan ki Hindu ki kwa ban pet napo Sri Lanka ki Hindu ki kwa ban pet napo Malaysia Nepal ngin habia perkhat tang na ki Hindu ngam so kan de hok kam de kam la ban long kum ta haban you have to look at it on a case to case basis merit to merit basis ngathai ka dikata ka kham kom san te kani ka jingkta ki namar ba ki nagaleng jo BJP ka nia jong ki kalong ba in the long run hagaban wan pat ka pateng kan yarap sibun ya ki jaj benri jongi khamtam kani ka than chitei lamingi pisngau dei kumta kan yarap kum no haba ngin supet tang ka bajatang hapo Tripura ru ima mo te lara kisu kwa ban perkala Hindu lut ya berhoy kani kaya setailam ini jungi kamla ban long na nomor ba kajinglong Kristan kajungi ru kadai nomor ki policy jong napo Delhi naru ka por pareng umsha yaki
benapo India ki non ki sini kita sitai lami ki lom jogi sini satang ki bawan na sipo referring bikin ruan sini natana tangi doli ki wan ban penkelani ami natana ngilong Kristan berkata di ke polisi jongka British government agapor bikin don po Delhi mentan wan sedakani kan pa ais la jongka polisi kamna perkhat ya ki jing ngau ki jongi kamna perkhat ya kajing man bha long bha ke jongi ke jat ban re ni sini stelom lami ki ngasngau ba kani ka pet iba ho ki itu ya kata katan setilam ini rikip itu ikibrio ki basa apa kata katan pada ketadi ke besusi ya kajing long tribal jo hakanu rukam pat nomor kani ka bill ka ong ba ya ki balong Hindu hakanu rukam an pen itu lani an differentiate an identify ya ubrio na Bangladesh ba udai Hindu ula bandai Muslim tambo Ukraine ketin Hindu uang ba haki kentin ki bayade ba kaniam Hindu tu ula dai Hindu hakanu rukam an identify kataru ko an sakawai ki ong ba kin sya wadi gibri bom don kot don selaru katali kanang pen sniu nang pen sniu susu kuno pen sya gibri gibo swan pet wir klam kot klam sla pin tikena kuno ki wan ai kumo pi ong pi an tikena kuno bigidi kaniam ayuru lesi kin susim tang ya ka sim kabut nakani ka amendment tang men yo ban ri tengen bat pen kelai ka jinglong jingman jong ki ka than stelem i jongi mla banong hot lesi kanyarap ikatu kani ki briu jongi ki badan cibu Bangladesh ki khasi jongi bikin yo long Indian hadin kani ka amendment lesi kan kamerap no rikidon gitu kiba kidi ki khasi kiba sa siapa Bangladesh ki one population ni riki bon ki facilities ki mla banyo no bigidang bat hi ka citizenship jong ka Bangladesh tiles kumi kito kala abanyarap ri ngasko ba ban pentikena ya kani hapan page on a case to case basis lesi kena one pet sispa angot ru klapan page kita bro sispa angot on a case to case basis bringin supen kala salunsar ya kani ka amendment ngamso kay hab bagaj dan kam jekipor ki mentah pi yaladi fila don teng ha ka politics bat fila bat ik kam hapo ka cabinet kum home minister lada day mapi ba fidang don ha ka ruling party ha ka government ka bamenta kai ba fila ban sim kano step ban nalor ban pan pau shu jing persya halor kani ka bil ngatri ka bham kong san kalong ba involve the citizens nagidiki dekini tomde deka mde bingin pensitom daladi yaladi norba ban khat ban seni bandon kejeng yasiat seni kam nak kata ig Delhi hadu kata ngam i bakin da sunyo hadu kata ngin astrai let's see kum ki organization kum ka North East Students Organization ki what ka parti ki parti ki badan presence habar khot ki North Eastern states let's say kum ka North East Coordination Committee jong ka Congress Party but kum kita ki pet na menta ka than satai lam ingi ke jongi kiriban let's say snang a kind of a petition paklut yaki nong jong shnong na shani ki bri na shani bikin sign but petition ya no kong sha yo president ka ba asu chief justice ba kani kalong bian kani ka amendment kalong bian nomor ba kalait persya ya ka article 14 juga constitution ka boong ba we are a secular country and we cannot take decisions based on religion menta kini ki don kum kani ka AGP mo ki lei hapo New Delhi ki shong ki protest naked hendrei menta ka sngi kan lei hapo Raja Sabha Peace ngau ba kala ban rai na benta kani ka bill kan kersyani kani ka bill apa house ka majority kadang don hinga thaibat ki congress se te lesi kala ban stall hang tu ngi
ngidon hope, ngidon jikermen bahkan bikin stall hang tu. And politics is strange. Politics is very strange. But kani kajing kuat ban appease ya ki Hindu militants is very strong. It's there throughout. Kani kajing mamsya ban kayi ban bam do masi kani tangkawai ni kinuksa. Kani di sagawai kinuksa. Mo ti ngasngau ba kani kajing persang ban penuhun tang siliang naki jaj ban riu ki basa hapo kari India kanum wan ra kajing bha yu ngin haban perkat ya kajing bha kajing mat jong baro alang bat ngimla ban penhun ya siliang bat ban pen sni siliang pat kamla balong ha ta ruka otherwise kan pat kan pra ni kari ju Namar kanum dan syuk kata ka bagi ong barok si kata unity in diversity. Alright. Namar menta ko makalong kan don betang Hindu, pro Hindu baik. Muslim, Christian. Kan there'll be no more unity. Kano gajinya pat gajinya pra based on religion, which I don't think we can allow it to start now. Ladangi perkat sisa nama tak gaji bahagi miat cokari India hibro kowe. Kai menta kaba pisngo ba ngidon kam kum ki jaj ben riu ki balong lupa ki berit pat hakajing long ethnic group jongi bat hakajing long kaniam rung ilong berit pat kai thare bangila ban le lada kani ka bil ka pasisha bat kalong an Gin haban dan ki kenja lesi ki state governments kin hab long ki bala husyar state governments kin hab ban pet ngor ba kanum don kanu gajing persang ban pentelep ya ki jinget ya ki jinglong ya ki jingman jong ki jaj ban riu ki bolong nakini ki than chene ngatai nginam syua pet ngor ba after all central government is central government mo bagi ong bagi ki ape ram ta ka jing bahag jing miat jobro wi kari Henry mlak ban pe ka jing bahag jing miat kumong ong nungkong mlak ban pe ka jing bahag jing miat jo kari bro wi at the expense of the northeast imla ban le kata but nadu nungkong hi kesulong bet kumta and it's sad kin ai habangi ngi don kam development ki ong in ai reservation habis sok po ai du lollipop tu lalu lollipop tidang sok ibiang te po ndem no habis sok po ai kada bai po on mai lollipop ngem ko lollipop people from here are fed up of the sops and the lollipops that the center is giving us. It is time that they should tackle the problems that we face. Development is one, employment is another. Tackle these, but ngatrai ki subjects ki bolong jongka state tu ni haban pet kamsani ban pet kan wanra kajing bah kajing miat bat kan wanra kajing yada ya ki jat ben riu ki jongi pitrai lada ka long shisha kumta kani lada ka ayu shisha kani bel pentri kam penlong anya ka ki ka jela jongi bat ki wei dah po north east kin dap daki breu na Bangladesh namar kumbakalong menta ka Bangladesh kadai kari baduk bat ki breu ki don kam hi ka kam ka jam ki don kam ya ka kamai ki don kam mi pisa tarakin wan ki ba chini sha jela jongi syaki jela jongi kat sebodon kilat kilenti ki breu kin ni mo nade ki o i bi ki don kilat ki lenti ban yo kam yo jam ban kamai kaji shani kin wan shani hari lada mangi ngi bu pada ki an ki ban pen sitom ki bikin yo ki lat kilenti seni but ngi pen slur ya laki jong bikin simi gitu ki lat kilenti ngatai ngi la ban khang dak ta kadur tamba kadan kam nungkong swa bikin haban pet ya ke education system ke jungi narba ke education system ke jungi kam irap ya kisam lagi jongi bikin yo ya kilat gelinti ki badon kami harap ya kisam lagi jongi ba kincem ki kabu ki badon hang ni pen yarap dalade lade penban ngai ba
ka education system ke jongi ki ain ki kanun ke jongi ki encourage yangi bengin su depend be ka sarkar lam ta borokhat ngatai kata di ke basni utam ngingi depend na ka sarkar ban yang hala ke jongi kejat ubri buna bahat pada uwan sini usimnot ki kabu ki badan ki usim kilat ki lenti ki badan ban yang hala ke jongi kejat la jong kam la ban longkum ta na Pisngo ka ILP kan yarap la ban penteri kambiang ya ka ILP ban ya dai kini ki jingwan telep jong ki mendar. My stand on ILP has been very straight ba ngasgo bigim la ban wan ra ka an ka bala nadu ki por menhendai ban solve ki problems ki ba mentah naringi wan ra ka ILP ru ngin haban amen ya ka kanang bakan yarap buat kan long relevant ki por ibu mentah number 1 number 2 ngin haban pek ba kerukom ban yo ya gani ka ILP ru kanum penwit ya kinang jengok pertai ban wan sini kadi ban sup kinang jengok pertai ban wan sini re hajuk ke por pada kadi ban pensitom ikibri ban siwan yet lat yet lenti ban berwan simno le ban kek iki so ki bengi tomungi Menteri ramba kejelah tu por ba rang yo sarkar patmai ong ba nginwa de kilat kumno ban play ban ai de ki kot ya ki khar Bangladesh ya ki nong Bangladesh bakin wan trei kam hang ni I don't think kita kalau saya kajing tip lupa bon amen itu ngam try bikin non kita ki permits ki what mentaru kajing wan jong ki beri benabar ki wan bentrei ki kam yo mentala da pipiyet o misteri mau o misteri botrei da kado bilat ujongi sita man lap ndalap bru wan trei sisi uja arsi tanta mereka ka bainong bupan ru kahe what ki jongiru ki contractor ki ngusuk ban wan ra ki bri ban bar ban ki belajong ti ngi hap ban pensngu thu ya laki jong ba ki ladangi kwa ban pensange gajing wan jing telep ki bri ban bar ngin hap ban long ki bakloi ban trei ki kam ki jong ki but ngin haban simru ya ka work culture but tamut kerkom trei ka balesi ngin kam ba ban yaki ngin kam sani mangi kerkom trei ban yaki hangta tengah trei wat ki jongi ru kin nar wei bom kwa banyarap la ki jong bakwa banyarap sudah la ki jong ripin keren ki contractor ki jongi pin keren ki industrialist jongi gitu ki play ki factory gini kita kim kunai man ai ki jongi kim don ya kata ka work culture but ka work culture hap an pensngo thu kam wan dalade education capacity building awareness programs kita gini bukham don kam ari menta ka sarkar ni kanale ki awareness programs ru kanale sinong konong ka awareness program na 10 am to 5 pm kumbali apa office tia ki porsi mensi kat ubreu botrei ulalik selengka ulalik sa beri umdon su apa senong ki badan senong ditang tu balat men gitu badang kelung gitu bepang gitu bebuat ki umdon basngap yaki antara buat kerukom ai awareness program juga sarkar kan happen kelano ngimla banle tang for the sake of doing it pinpet kiba attend ya ka training program jong ka fishery ada sitayo hadin kata kadang ka training program jong ka industry sitayo hadin kata kadang ka training program jong ka agriculture pinpet kijo gibriu kiba attend lo gini training program ki kertang kijo sudah nomor ba kidi tang gitu gibriu kiba sa apo sino pilih ai training hakapor bagi gibriu kidon selengka sebri kan mentu ayu kan wanra jengkala ayu tingin haban long willing what kinong tre sarkar ki jongi brokhat
Kinhaban long willing to walk that extra mile. Larang yung in eye trading, sanong kendong, kinhaban pej akapor balong convenient dia ki. Om ban ong yaki bikin kakam bikin wan akapor balong convenient dia ki. Kam la balong kumda. Sa kawai jingkali, I think cover ki point day. Kawai pisngo ba kani ka sarkar bumta ba ka kle daga NPP kan wengno ki jingkersan ya ka BJP nomor ba baros kata ka persyahi ya kani ka amendment bill. Kami tang ke NPP ki regional parties ki benampak North East ki persyak lang. Katrai lada kila ban persengau ya ka BJP ba lada ka BJP ka perkat sisa nam ta ka North East ba keriban pej ya kejing bah kejing miat jogi beriu ki basa pun North East tamut ngatrai ka BJP ru ngatrai daladi kan randin bat lada kam randin kiapan kloi ban weng kin hapan weng narki kiap ki dei namanta ka jak ban riu ki bodan seni ki tan sitai lami among ki regional parties kum ke NPP kum ke AGP kum ki UDP kum ki tai lada ki perkhat ya namanta ka jing bha ka jing miat jo ki brief sitai lami ne kinapan pet ka jing bha ka jing miat jungki kinapan sngap ka jing kerpar ka jing angnot ka jungki but ngatrai lada ka BJP kamran din Halor kani lesi kinhaban weng ka jing kersan yaki Bless mo marba.